Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad lehse don napdeng jong phi, phi dei ka sien kaba nyngkong ba phi sngap ïa kane ka manna, bad to U Blei un kyrkhu lang ïa phi ruh, nga ai khublei ïa phi. Bad ha kane ka por nga kwah ïa ka ban bynta bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba nga kwah ïa ka ban bynta hapdeng jong phi lang ha kane ka por ka long, kaei kaba ki khun ki dei ban leh ïa la ki kmie ki kpa. Kane ka dei ka jingkylli kaba nga buh hapdeng jong phi, ba kum ki khun kaei kaba ngi dei ban leh na ka bynta ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Bad ka jubab ngi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos lynnong kaba 6, dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, kaba long ka hukum kaba nyngkong ba don jingkular, ba men ïoh manbha bad ba men ïoh im slem ha ka pyrthei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, bad ka jubab ïa ka jingkylli kaba nga la kylli mynne ha kaba nga ai ïa phi ïa ka jingkylli. Ngi tip ïa kane kawei, ba ka jubab ka long ba kum ki khun kaei kaba ngi dei ban leh na ka bynta ki kmie ki kpa ka long, ka donkam ïa ngi ban kohnguh ïa la ki kmie ki kpa bad ban burom ruh ïa ki. Ban kohnguh bad ban burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Bad ha kine ki ar tylli ki bynta kaba ngi dei ban leh na ka bynta ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei, ngi la dep pule mynta na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos, kane ka ktien ka jong U Blei ka ai ruh ïa ka jingkular ba lada ngi leh ïa kine ki bynta, lada ngi leh ïa kine kiei kiei ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ngi lah ban ïoh ruh ïa ka jingkular kaba U Blei u la kular na ka bynta ka jingim jong ngi ki khun. Ba kata ka long, lada ngi pynkohnguh, lada ngi burom ïa la ki kmie ki kpa, kaei kaba ngi dei ban ïoh? Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada ngi burom shisha ïa la ki kmie ki kpa, pynkohnguh ïa ka jingsneng jong ki, ïaid ha ka lynti jong ki kmie ki kpa ha U Trai, ka mut ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingim slem. Ka rta ka jong ngi ngin im slem. Bad kaba ar ka long ngin ïoh manbha. Ngi sngewthuh ïa kane kawei, haba ong im slem, ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, bad ngi long kita ki briew kiba ïoh ïa kata ka met kaba shait ba khlaiñ, ba kumta ngi lah ban ïaid ha kita ki jingim jong ngi, ki jingeh ba ngi mad, hynrei ngi jop ïa ka jingeh. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka wan. Haba ong manbha, ka mut U Blei un kyrkhu ïa ngi ha ka jingtrei jingktah jong ngi, ha ka jingpule jong ngi, ha ka lawei ka jong ngi. U Blei kyrkhu ïa ngi, ka mut ngin manbha, ngin ïoh ïa kaei kaba ngi donkam. La ka long ka bam kaba ngi bam, lane kano kano kaba ngi donkam na ka bynta ka jingim ka jong ngi, U Blei un kyrkhu, kaba mut kan manbha ha ka jingim jong nga jong phi. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, ha kane ka por nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka jingpynkohnguh bad burom ïa la ki kmie ki kpa ka dei ka bynta kaba ngi dei ban leh kum ki khun ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Bad ïa kane ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi ruh haba U Blei u ai ïa kata ka hukum ha u Moses. U la ai ïa kane ka hukum, ki 10 tylli ki hukum kaba U Blei u ai ïa u Moses. Bad napdeng kita ki 10 hukum, ka hukum kaba nyngkong eh kaba U Blei u ai na ka bynta kaba ïadei bad ka jingim ka jong u briew, u ong nyngkong eh ka long ba uwei pa uwei u briew u donkam ban burom ïa la ki kmie ki kpa, u donkam ban kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, khnang ban im slem bad ban ïoh manbha. Bad ngi i ba kane ka ktien ka jong U Blei ka da ïai ban, shu ïai ban ïa ngi kum ki khun, ba ka donkam ïa ngi ban nang ban pynkohnguh ïa la ki kmie ki kpa bad ban burom ïa ki, ban ñiewkor ïa ki, ban ïeit ïa ki. Haba ngi ong ban burom, ban kohnguh, ka mut ka kdew ïa ngi ba ngi donkam ïa ngi ban ïeit ïa ki, ban sumar ïa ki, ban ïada ïa ki, ban peit ïa ki, ban ym ïehnoh ïa ki marwei. Ba ka sneng ka kdew ïa ngi haba ngi ong ban kohnguh bad burom ïa ki, ka kren ruh ïa ngi wat haduh ka jinglong tymmen jong ki. Ka donkam ïa ngi ban ïakynmaw ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ka donkam ïa ngi ban ri hok ïa ki. Ka donkam ïa ngi ban sumar hok ïa ki. Khnang ba kata ka jingkular ka jong U Blei, khnang ba kata kaei ka promise kaba U Blei u la promise, u la kular na ka bynta ka jingim jong nga jong phi, ba kan long ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin ïoh im slem, khnang ba ngin ïoh manbha ha ka jingim jong ngi. Ka donkam ïa ngi ban burom bad ban kohnguh ïa la ki kmie ki kpa. Na kata ka daw ka jingkohnguh ka kdew ïa ngi ba naduh ba ngi dang rit, ki kmie ki kpa ki dei kiwei kiba ju sneng, ju kdew, ju pyni ïa ngi. Bad ki kmie ki kpa ki dei kita kiba U Blei u la ai ïa ka jingkitkhlieh ban ïalam ïa ngi ki khun, ban sneng ïa ngi, ban pyni ïa ngi, ban ïaid ha ka lynti kaba dei, bad ban ïehnoh ïa kaba sniew bad ka bym dei. Bad dei ki kmie ki kpa kita kiba kmen haba ngi ïaid ha ka lynti kaba dei. Dei ki kmie ki kpa kiba suk, kiba rkhie haba ngi im ha ka jingim kaba hok kaba beit. Bad dei ki kmie ki kpa kiba sngewsih haba ki ïohi ïa ngi ba ngi ur, ngi mong, bad ngi shitom, bad ngi pang. Kata ka dei ka jinglong jong ki kmie ki kpa, ki dap da ka jingïeit ïa la ki jong ki khun. Na kata ka daw U Blei u la ai ïa kane ka bor, u la ai ïa kane ka jingkyrkhu ba lyngba ki kmie ki kpa ngi lah ban ïoh ïa kine ki ar tylli ki jingkyrkhu kiba ka ktien ka jong U Blei, bad shibun kiei kiei kiba ngi lah ban ïoh lyngba ka jingkyrkhu kaba U Blei un ai ngi lada ngin leh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai. Bad ngi i ba hangne hi ka dang ñiew thik beit ba lada ngi nang shisha ban pynkohnguh bad burom ïa ki kmie ki kpa, kaei kaba ngi dei ban ïoh ka long ka jingim slem bad ka jingmanbha ha ka jingim ka jong nga jong phi. Ïoh lehse na pdeng jong phi ha kane ka por, kum ki khun, phi ong balei ba ka kam ka jam jong nga kam long bha, katba nga leh ngam ïaid shaphrang, ïit ïa lade. Ïoh lehse phi la pynmong ïa i mei i pa jong phi, ïoh lehse phim ñiewkor ïa i mei i pa jong phi. Bad na kata ka daw shibun kiei kiei ki daw, hynrei ka lah ban dei ka daw na pdeng kawei na ki daw ka long ba kam roi kata ka jingïoh jingkoit jong phi, ka long ba phi la klet noh ïa la jong i mei i pa. Ha ka por phi kynmaw ïa i tang ha ka por ba phi sngewsih, phi kynmaw ïa ki tang ha ka por ba phi ïoh por, hynrei don ka por ba phi klet noh ïa ki, don ka por ba ki don hapdeng ka jingeh, hynrei phi klet ïa ka ban wad ïa ki, phi klet ïa ka ban peit bad bud dien ïa ka jingim jong ki. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, nga kwah ban kyntu ïa phi, to leh ïa kane khnang ba ka jingkyrkhu jong U Blei kan wan, ba ka dei ka bynta ka jinglong kum u Khristan ba u donkam ban leh ïa kane ka bynta. Bad uwei pa uwei, lada ngin leh shisha ïa kane, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Paralok ba ïeit, to ngin nang ban burom bad ban kohnguh ïa la ki kmie ki kpa. Bad kum ki khun, ki donkam shisha kata ka jinglong kaba pyni ha la ki kmie ki kpa. Wat la ki kmie ki kpa jong phi ki la tymmen, wat nym kren beiñ ïa ki, wat nym ñiew beiñ ïa ki, wat nym wohnia ïa ki, wat nym buh ïa ki sha jngai, wat nym ïeh ïa ki sha jngai. Ïoh ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan duh noh na ka jingim jong phi. Ïoh ba kata ka jingkyrkhu kaba U Blei un ai, ka jingmanbha, ka jingim slem kan duh noh na ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Lada phi la leh bakla, ong mei, map noh. Lada phi la leh bakla ïa i mei i pa jong phi, baroh shi katta phi kren heh ïa ki, baroh shi katta phi kren khor ïa ki, baroh shi katta phi ñiew beiñ ïa ki, baroh shi katta phi la sdang ban peit poh ïa la ki kmie ki kpa namar ba ki la tymmen, namar ba kim lah shuh ban sngewthuh, namar kumba phi sngewthuh ma phi. Hynrei na ka dei kane ka khyllipmat ha kane ka por, phi la sngap ba shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Phai ïa ki khmat sha U Blei. Lehse i mei i pa jong phi im don shuh ha kane ka pyrthei, duwai sha U Blei, pan map ha U Blei. Ong Trai, map noh ïa nga ba nga la pynsngewsih ïa i mei i pa. Bad lada phi pan map shisha da ka dohnud baroh, U Blei un map. Bad ba U Blei u la map, ka jingkyrkhu jong U Blei kan tuid pat ha ka jingim jong phi. Bad lada na pdeng jong phi i khun kiba i mei i pa jong phi i dang don, kam pher lehse phi la long ka longkmie, hynrei phi don ki kmie ki kpa, phi kren heh ïa ki, phim ñiewkor ïa ki, hynrei ha kane ka khyllipmat ba phi peit ïa kane ka jinghikai, phi sngewthuh ba ka donkam ïa phi ban pan map ïa i mei i pa jong phi. Leit bad i, lada i la long ka jinglong tymmen jong i, pan map ha khmat jong i, mei, map noh. Kaei kaba nga kren beiñ ïa phi, kaei kaba nga kren pynmong ïa phi, map noh naduh mynta. Bad klet noh ïa kaei baroh. Bad nga ong ïa phi kane, lada phi pan map shisha da ka dohnud baroh, ba U Blei un map, ka jingkyrkhu kan tuid pat ha ka jingim jong phi, ka jingmanbha kan wan pat ha ka jingim jong phi. Kaei kaba U Blei kular kan long ha ka jingim jong phi. Bad to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap ba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan eh ba ngin dei ban leh wut wut, ban pyndep wut wut, wat ap ïa ka por, ïoh ba ka por kan dier. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, para bangeit ba ïeit, katba U Blei u ktah ïa phi kane ka por, aiti sha U Blei ba U Blei un saiñdur pat ïa ka jingim jong phi, phin im u briew ka briew kaba thymmai naduh kane ka khyllipmat. To nga duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por, nga duwai na ka bynta kine kiba sngap ba shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Bad A Blei, ngi tip ïa kane kawei, Don na pdeng jong ngi Trai ha kane ka por kiba la pynsngewsih ïa la ki kmie ki kpa, kiba la ïaid jngai ïa la ki kmie ki kpa, kiba sdang ban ñiewbeiñ ïa la ki kmie ki kpa, kiba sdang ban peit poh ïa la ki kmie ki kpa. Hynrei ha kane ka por Trai, A Blei nga ngeit skhem men ktah ïa ki Trai ba kin wan ïa ka jingim, ka jingpynbeit thymmai bad ka jingkylla mut ba thymmai, ba ki sdang ban ñiewkor ïa la ki kmie ki kpa, ki sdang noh ïa ka ban im u briew ka briew ba thymmai. Bad A Blei Trai kin leit ban pan map ïa la jong ki kmie ki kpa, kin pan map na me A Blei jong nga Trai, ba khnang ba kin ïoh pat ïa ka jingkyrkhu, ka jingkular ba me la kular na ka bynta ka jingim jong ki Trai. Bad A Blei Trai nga duwai men map ïa ki, men saiñdur pynthaw thymmai pat ïa ki, bad ki briew ba thymmai kin im naduh kane ka khyllipmat, kin ñiewkor, kin burom ïa la ki kmie ki kpa, kin respect ha kata ka rukom ba ki dei ban pyndem lut ïa lade ha ki kmie ki kpa, ba kin ïeit ïa ki, wat la ka jinglong tymmen jong ki, kin ri hok ïa ki, kin ym beh ïa ki sha jngai, hynrei kin kdup ïa la ki kmie ki kpa ha syndah jong ki kin don, ba kin long kita ki nongkyrshan ïa la ki jong ki kmie ki kpa haduh ba kut ka jingim jong ki. Nga duwai nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.